Tangan pan EP ako ka sihat ka ba danhang ni kini ka jaka ka ba sinaya ka tourist spot yang kasino mangaran tahan ya try yang sinas ako ka jaka pa kayang ni pan EP ka dan ko ka sihat Ano ba ba yung snow lang ni? Ang kajing sawa yung kaksyat. Oh, may ira na ni. Ira na. Hantay na. Ayan, may si teacher. Ayan, may si teacher. Iba. Nang itang marsitang. Salak kami datang. Kinarum tayo laban lagi. Aduh, ini zoom lagi. Kete. Dia kan eru min sasna kungka tourist spot ini. Dan atli kini kiwa duit, tu kan ne kue kalian, bat katai stai kue kalian, katai stai kue kalian bat kani, kini sadam lang ni.
Kanengan pen EFP pit kane ka jaka balai ka senlen kumne te la bon thotli snam ki bahang ne po snom ki don katu kat ne ki khar nepali ki bawan ri masi ri mu jang ne te kat du bala ki penya nang ne la thliu rut hadu menta kamlong phlang su ang ne long senlen kumne ki don ar jaka kini balong kumne long senlen kumne dan stangki mau kendo sudah thliu kumne dai ha ka tu ka snam ka ba wa klak dai snam ka makan no dai tu snam ki ba nakaliang jong ka PSU kaya ke persya ban be ya kit khar dai ha ka tu por ba kadon kane ka jing ki ka bala thnam ha ne po jalami kharya ka jongi khantam ne po rilom kasi jantia te dia ka tu snam baki khar ne pali nang ne na po sinom malang ren ki dai thai no sinom ki jong ki sinom ki jong ki te hadum ta kem siam la don shu te ki pandan kam mi ki ne ki jaka ban ap masi ap ki mo ki jong ki ne ki ran ap lum te special landat kadon ka suraba shalom nongstang te hang te clear kadon kajaka kabangin sa sna ya ka jaka pekai tourist spot mantau snap thi sharom kadon do skawai kadam ka bakham he thi sharom do thi thi ron deng la de on pej ni tentang dang wan chane kadon to wai katam bakham he but nakaliang jong ka badai pej ya ki jaga ka jengok kai te kila snaya kin sa snaya ka surat mang nang tu sha thi sharom bat hang te mar sikeng riat hang te pade kin sa snaya ki jaka ban bu ya ki merat kumno ban tengkai ya ki merat akineki jaka kha kin sa thung ro ya ki ding wat ki wei kin sna ya ki fly over bread napai ter sha do sene kita kedai ka jingmut ka jingthu bana ka yang ni ka sinong ro ni pa ka jing khublai ai khublai na ta ka tourist department se bakan la ka ba phatan kampanye na le thano sakhi sharom ni sure one pe jame bat ki katu ka ki officer bangan sa sina kin ne de ka ne ru sa sina ki ka pet ka tele se da ka banga super i da ka mobile kum ne se pun dai itu tan tap du ni chan fa ku bai shi